Hadinu Messi, Ronaldo bat Neymar, manu ban shim ya kajaka jongki. Pilaju perkat ne emparlok. Kan poi kapor bangin pej World Cup. Hanrei hakta kapor amdan syu u Lionel Messi. Amdan syu u Cristiano Ronaldo. Amdan syu u Neymar. Amdan syu kito ki dribble kiba penlengok ya ka pertai. Amdan syu kato ka celebration. Hadian bala tepkul. Kabagi kena ki ong su. Amdan syuk kajingya keren good. Amdan syuk kita ki free kick. Kiba penlengok lane pen sengap jar ya ki pajba. La kumba arpeu snem ai. Kini ki laingut kila long kadur kadar. Jong ka football haga pertaihi barok kawai. Handrei kumba long haman la ki jingya tu kana. Kajingya lenti jong kineru. Kalak jan poi syaga bakut. Ban menta kajing keli ka bahe tam kamdai. Mano ban mi bujli ya kini ki laingut. Kajing keli ka babiang kalong. Hato la don ne em. Uno. Ubala ban shim ya kajaka. Bakila i haka history jong ka football. Hakini ki arpeu snem ki bala lei. Ya ka football la sensyar da ki laingut kis im. Kata kamut ki bam itenat ya Ronaldo. Ki itenat yau Messi, ki bam itenat ya kini ki arngut, ki itenat yau Neymar, u Cristiano Ronaldo, ulah hikai ya ka pertai, ba ka jingtrai shitom, kala aban wanra ya ka nam ka buram, ha ka jingim, wala ka sap kamlong ka ba kraw kum kiwe, u Lionel Messi ulah peni, balada pidon ka sap ka ba kerpang, lada pi pentrai kam hok ya ka, bat PIT kala man kelalong ka ka ba koridor tam ha ka perthai. Une marpat ulawan ra ya ka cingkemen ha ki jing ya lekai. Ka jing slur bat ka street football syaki stadium ki ba he tam ha ka perthai. Ki kena ha ka leng ka perthai ki perta su kum Ronaldo. Ki wei ki persyang ban bot ya ki dribble kum Messi. Bat bun ki kwa ban le ya ki trick neki skill kum Neymar. Kini ki laingut kim nyale kai tang ya ka football. Kila kelalong makihi kadur kadar jong ka football. Ha ka sngi ba Messi, Ronaldo bat Neymar. Kin syang taj ka football kandang yai im. Hanrei kan amlong syuk kumba kalong menta. Parlok kilik hanrei lada amdon u Ronaldo. Ka World Cup hanrei amdon u Messi. Uba pong ya ke jersey jong ke Argentina. Ka Brazil, hanrei amdan syu Neymar. Uba syat hadin bala tep gol. Kalong ke ka ba sngula ban ngej. Hanrei ka por kala jan. Kawai ka pateng ka ba it ya ka football. Na ka benta kini ki laingut. Kan sngau kumba don ke ka jing teli. Don bun ki ba sedang ban pej football. Tang namar jong kini ki laingut. Bat anda kini kin syong tajt no. Lese kin don ki ban sange ban pej. Wat ya ke football ru. Hadin bakini ki laingut ki legend kin syong tajt. Ka jingkeli ka ba kraw tam. Kan sami. Mano ban shim ya ka jaka jongki. Hanrei lese ka jubab kamdei ka ba bun ki pajba kin kemi lenti. Namar haka history jong ka football. Anam dan mano ubala banlong u Messi batamai. U Ronaldo batamai. Lane Neymar batamai. Namar yaki legend. Amdan bala ban kopi. Ka perthai kala tang ban penmi yaki weipat ki legend. Hoat nyi ba kila don ki ba mi perthai. Kum ulamin Yamal. U kena baka perthai ka keren pha ha kene ka cuk ka ba menta. Ha karta ka badang kena. Ula pen sya ka perthai bakarta. Kamlong lada pidon ka jing slur bat kasap. Ki dribble jong u. Ki pas jong u. Bat ka jing sngau tu jong u ya ka jing ya lekai. Kila pen kan mau ya ki babun. Ya ki snem bau Messi udang sedang. Hanrei ulamin Yamal. Kwa banlong Messi bat temai. Kwa banlong ulamin Yamal uba nengkong. Sa uway pat uklur jong kene kajuk ka bamenta.
Uday Kylian Mbappe. Usim batamai jong ka speed. Lada don uway uban long superstar hadin kacuk jong Messi bat Ronaldo. Unday Kylian Mbappe. Kajing sted jong ka pensi tom ya kirang abdin. Neki defender. Karukom tep kul jong ka pelengok ya ka pertai. Ulai job World Cup dang hakarta ka badang rit. Badmenta bun kinget. Ba unday unong yalam jong ka football haka pateng ka bat temai. Hanrei wat Mbappe ru utip syai ya kene kawai. Bakalenti ban poi sya ka kerdan jong Messi bat Ronaldo. Kadang cengai ba na ka benta jong So way baki ya keren bha haka ne ka World Cup kamtam. Uday Erling Haaland. Kipen srim ya kum kata ka mesin ban tepkul. Lada PI tang kawai ka kabu ka babiang. Ka pertai ka kemilenti. Ba unla ban penkelaya ka syaga gul. Erling Haaland ulang kum ka mesin tepkul. Ka bormet jong ka babiang. Ka jingsted jong uru ka babiang. Bat kabuj banjeng ha ka jaka ka badairu. Kalong ka babiang bha. Ki rekod ki peteng ban pra ha ka kerteng jong Hanrei ban yanu jari bat Ronaldo. Kalenti kalong ka bae bha. Sawai pat klur ka neka juk ka bamenta uday ucut Bellingham. Unong yalam jong ka pateng bat temai. Amtang baula ban tepkul. Amtang baula ban asis. Hanrei ula ban yalam ya ka kenhun. Hakarta ka badang rit ula peni ya ka jingslur. Bat ka jinglong nong yalam ka ba kraw bha. Kipaj ba ka England ki ngek. Ba ula ban long kapten. Uba kraw tam haki snem ki banwan. Hanrei wala ki la don kine ki bangla kedeu hanengru. Don kawai ka jing theli ka ba kenja bha. Lada pi pej bha. Kine barok ki de ki player ki ba kraw. Lese kin job ya ka Ballon d'Or. Lese kin job ya ka Champion League. Lese kin job ya ka World Cup. Hanrei kimla banlong kita ki Messi. Lane ki Ronaldo. Lane ki Neymar. Namar ki khana jong kini ki laingut. Ladep thok haka history. Bat ki kena ki bandangwan. Kim don kam ban but ya ka lenti jong ki. Ki don kam ban tau ya la ka jong ka history. Bat lese haka wei ka sengi. Ka pertai kan sange ban keli. Mano ban bujli yau Messi, Ronaldo bat Neymar. Bat kan sedang ban keli da kawai pat ka jing keli. Ba kata kalong. U superstar bat hamai. Balak ban tau ya ke kana. Haka ne ka pateng ka ba menta. Haka pertai jong ka football ngilayo shibun ki legend. Nadu Pele, Maradona, Zidane, Ronaldinho. Kilawan bat kila lej. Hanrei hadin bakila syong taj. Ka football kadang yai im. Kalong kumju hadin bau Messi, Ronaldo, bat Neymar kin syong taj. Hanrei kawai kacing ya per kandon. Namar kine ki laingut. Kim syam la kelalong tangki player ki ba kraw. Kila kelalong kawai kacuk jong ka football. Cristiano Ronaldo hikai ya ka pertai. Ba amdan ka jingjob ka wawan klem ka jing tray sitom. Man ka step man ka mit. Ka jing persyang jong kam jukut. Bun ki kena ki sedang ban yele kai football. Namar ki kwa ban perta. Su. Hanrei hadin jong kata ka jing perta. Kadon ka jing yele ka ba amla syu ban keng da ka jing keng. Ladangi pai show Messi. Messi ju keren bun. Usya keren lai po jait lai po rukom. Haki jing yele kai jong Hanrei pen baka jing ngaurit. Bat ka sap rengkat bat ka jing lut. Kila ban pen kela ya ka history ha ka pertai. Haman la ki dribble. Haman la ka assist. Haman la ka gol. Kipaj ba ki ya ka jing itenat jong ka football. Da ka bapej ya ka jing yele kai jong Ladangi pai show Neymar. Habau Neymar uyok ya ke bol. Kipaj ba ki kemik lenti ya ke ke ba pela. La kalong kita ki trik ne ki skill. Ki rukom shot hadin baladep tep gol. Upen kan mau ya ke pertai.
Baka football kamdei tang ban job. Ka football ka deiru ka jing kemen. Ladangi la ban yale ka hagata ka rukom ka badai. Andrei mano ban shim ya ka jaka jong kine ki laingut. Ka jubab kalong amdan. Anamdan mano uban la ban shim ya ka jaka jong Messi. Anamdan mano uban la ban shim ya ka jaka jong Ronaldo. Anamdan mano ubala ban shim ya ka jaka jong Neymar. Namar ya ki legend. Amjudan bala ban pujli. Kisui ya ka lenti baki wei kin tau. Yala ka jong ka history. Ulamin Yamal u Mbappe. U Haaland bat Bellingham. Kine kin amlong ki Messi bat thamai lane ki Ronaldo bat thamai. Kin long tang ki superstar jong ka wei pat ka paten. Kapor kan sopoy baki jingele kai kin sedang. Bat amdan shu u Messi. Amdan shu u Ronaldo. Amdan shu u Neymar. Hanrei ki stadium kindang daphi. Ki pajba kindang risa. Ka football kandang beteng. Hanrei hakadok nut jong ki milian ngut ki nong kersan. Kandon ka jing teli. Namar ngila long ki badan bok. Ban im hakapor bakine ki laingut kila yale kailang hakaju kapor. Kila pen iyengi baka football. Kamdei tang ka cingele kai. Kadei ka cingit, kadei ka cinget, kadei ka cinget teli. Bat kadeiru kum ka cinget hu khana kabala ban penki ya ka mensim. Le se hadin katu kane snem. Ki kena kinam yo isu yo Messi, Ronaldo bat Neymar. Ha ki cingele kai. Hanrei kindang pej ya ki video jongki. Kindang persyang ban le ya ki dribble jong Messi. Kindang le kemen habaki yo ban tepkul kum Ronaldo. Kindang le ya ki skill jong Neymar. Namar ki legend Kim Juja. Ki im hakadot not jong ki riu age football. Hoaj ki don ki player ki batep bun ki kul. Ki don ki bajob bun ki trophy. Hanrei tang kendiat ki balak ban penkela ya ka history jong ka football. Messi, Ronaldo bat Neymar. Kim shem layale kai tang ya ka football. Hanrei ki tau ya ka wei ka juk ka baka perthei kan kletsu. Parlok kine laingut. Kila hikayengi ya kata ka jing trei sitom. Ya kata ka jing pendan kam hok ya ka sap. Ya kata ka jing kemen ha ka nukuno ka banta ka ba ngidon. Ngim dei ban ya keren ya kata ka liang ngidon ha ka nukuno ka liang. Habangi pet ya ka football. Kalong ka ka ba internet da ka jing don jong kini ki laingut. Hanrei shwa ban kut ngakwa ban keli tang kene ka wei. Mano ba pinget ba unlong superstar uba krautam ha kene ka pateng ka banwan. Hadin bakini ki laingut kin syang thait no. Kublai shibun ngin sa kenduk pat ha ka wei ka video.